Kublai pi baro ki perlok perajor hakanika klimat kanung idap bagi jingkemen banya sambiang sepi ya ka kubor lembaga sabat school menta ke kuatar ni yo ya ka sabat school ke jangi ke keren sepang ke jingile ke bakrau ka ne ka sabat school jangi latho da u pastor Mark Finley but hakanika sabat school jangi ke keren sepang ka jingile bakrau but hakalnong ke banangkong ni pulih sepang ka thma shalendet jongki thma baro phila ban perkhat phila ban mudur phila ban puson balai bakini ki jingjia kene prathai ki ja ki jingle thma bar ki jinga khi jong ki jaj ban reu pi ka thma Russia bat Ukraine pi ya ka thma hapdeng jong ka we ki jaj ban reu ya ka we pat ka jaj ban reu hapdeng jong ki khasi bar ki we pat ki jaj ban reu ti menta kat bangi pusan ya kaneka lenong sabat school jangi ngin ngotho khamha nangno kaneka thma kawan bat nangno ka sedang ka tenrai jongka tinga khot ngab hai phi ba phinya ngap haru ka bakut jong kane ka lenong ka jingi puli ka jongi hakani ka por ngi dap daga jingkemen ba ngin yo e kani kalat bania sam sepi ya ka lenong sabat school ka jangi ka lenong ka banengkong na kani ka kuatar bat ngidon ya kinongi simenta hangne manga ngadai forget me not langsiang bat ngidon ya i Dr. Sanita Pawa bai simenta bat ngi piang skup hai pi jagani ka program bat ngi snguk men ba phila bania don benta bat ngi hakani ka discussion ka jangi ngidon ya i ba emidao marang ngi snguk men ba phila bania join lang bat ngi hakani ka program jingi kublai sibon ya ka jing wan ka jong pi bat i ba pensai bor ba kublai sibon namta ka por bat ka jing simenta ka jong pi te haswa bengin ya sedang ya kani ka jing ya puli jingi ya ka sabat school ka jangi ong ya iba pensai bor bania lamingi ha ka jing duai Tangin punem kili hijing ruai. Ai ngok yame ublay unong thau ba nong pelong sachi sen ngidap hijing singyangok ko ba kraw ai yame ublay ya ka ba mela play ngi kom kene ka lat ya ka bang la ban ya ka bang ila ban ya discuss ban plu jing mod lang ba ka sabat school kum ta ko khpa the do man sem ba khoj jome ban long nong yalam bon long unong pun shai khnam la man sel tho kham pha ken ko try ba drangkat ba kita kebersih kita sengap kita askor kita sabat school kita jangan itu senyap ambil kopa cepat jangan kumberi bopom hal tinggi sangat dua amen sabat school ka jangi ngakerpat ya i ba emida o ban puli ya ka khot kan mau jangi na ka jimat pau ko long ka ba khat ar ga khot ka ba nyau bat ka ba phra bat ka thma kala long habnang o Michael bat ki angel jong u kila yale thma yauta uyak jakor te uta uyak jakor ru bat ki angel jong u kila yale thma henry kim shim la job limne yak jaka jong ki om shim la syam shu habnang kublai sibon kani ka khot kan mau jangi ka highlight lani ka pen i ya ka jing sedang jong kata ka thma ka bla sedang habnang menta phi perkhat bat phi ju mudur ne em ya ka jing jia ha ka prathai ya ka jing kando jong ki priu ki jong blai balai kathma ke jia balai ki jing janjar ki wan bat kumta ki briu ki babha ki kendu yesbon ki jing janjar bat ki jing pang ki jing stom ki briu ki bariu blai ki mat ye ki babun ki jing pen stom bat lada ublai ulong babha balai kini ki baro ki jia kaneka lenong sabat school jingi ka pli ya kata ka ya ki jing perkhat jingi bangin snotho ya ka jing sedang jong kaneka thma ngi phai shakani ka jingya puli jangi na ka jingban pau kolnong ka ba khat ar ka khot na ka ba hanyau hadu ka ba khandai ngin yap teng biang ban puli kini ka ya kani ka khot na ka tin ka jong play ka yathu yangi hangne ba ka thma nang kong kala jia habneng Michael bat ki angel jong u bat u soitan uta uyak jakor bat ki angel ki jong u ngisngau thu hangni ba Michael ubalong kum ublay une ubalong kum ublay ubaya lam yaki pajba jong ka kanhun beneng yaki angel udai u Jesus Christ bat udai ma ubangi syam hakitab jong u Daniel uba job ya em jong ka Persia yaki bor jong soitan te ngi i ba don tang uwei
uba job ya ka bor jong soitan ude Jesus Christ but u angel Gabriel ro umla banyele ya une wihak jakor but ki wei ki angel ro kimla henry de tang ka bor ka jong Jesus Christ bala ban job ya u soitan uta wihak jakor but ka Bible ka yethu ingi hangne ba une wihak jakor habneng ula syukur ula hap lembat ki angel ki jong u na kata ka khet ka jong play phila ban prakhat kumno kata ka jia habneng ba kata ka thma ka sedang nengkong ha ka khet ka jong play habneng ka Bible ka batai susu ingi kumno ka ni ka thma ka sedang bat kumno ka jia ha ka kitab ka kum Ezekiel kalnong ka ba arphopra ka khot ka ba khat ar do khat san ka yethu ingi ba ublei ula thau ya uwei ujing thau u angel ubala pen khamti u ya kata ka jinglong ka ba kerpang na prengki angel baro une u Lucifer ulong u angel uba bhabri uba itnat uba dap da ka jing start ba ka jing shempang but ubleula bu u ba unlong kum utau angel khirup banka ya ka buram ka jung play hakata ka jaga kentang habneng ka badon kata ka senduk jong ka jutang but ka Bible ka yethu ingi ba kumno kani ka thma kala jia bat ka sedang hau isaya kalong ka ba khat saw ka khot ka ba khat ar hadu khat saw ka pen i yangi hangne ba une ujing thau Lucifer ulat don kata ka jing thrang ha ka do not ju u ban kene ya ka khet ka jong blai ban kiu ban kan tiu daladi kata ka nga kala don u bakwa ban chim ya ka kerdang ka jong blai ban long ma u unong sinsyar ya ka peneng ban ya lam ma u ya ka sarkar jong ka peneng bat ulele persya ya unong thau u jongi te kumta ka Bible ka yethu ingi ba ublai umsya ya ka pop bakan don sa hangtai habneng bat kumta omdan jeka ya u Lucifer bariki angel kiba hakaliang keju bakindon hakani kabneng hoi ublei uthau yaki baru blei u airu ya ke jingjit ha u Lucifer hi u jingthau uba ublei ulathau u Lucifer udai u jingthau uba itnat baru bajana ka Bible ka itu ingi ha Ezekiel pin pulik nong ka ba arphopra pin syamba ha u omdan ka jingduna ulong uba janai kumba bulai la thau ya ka parthai ki eki baro kilong ki babhabat ki ba itnat kumjor ublai uthau ya uneu jing thau bad ingi lang baro ha ka jing itnat bar ka jing janai te kumta uneu jing thau wele persya yo blai wele persya ya unong thau hatu ngi kum ki jing thau ki jong blai ngi le persya ni em ya ublai kum ba le persya usoi tan bar ki angel habneng u Jisu la shop ya soitan nabneng shega khendeu larangi sha bo Jisu un sinsyare ke jing im ke jengi u Jisu la ban be ya ta ubaman ne u soitan u basinsyare ke jing im ke jengi kumta ngi sngotu ahni dak bangi priang yu Jisu ke jing im jengi ngin job ya ke ni ke jing ya le ke jengi mentangi poi ha ke sngi ka ba ar ba ngadon ke jing kli ya i kong sanita ha ke ni ka por syapang ke jing syukor jong u soitan habneng phila ban batai yangi hatu hak kane ke jing syukor ka jong usoitan hatu ki angel ki jong ublei bat kuntup yangi ki jing thau hatu don ni em kata ka jing jit hangi bangin jit larangin don hakaliang jong u lane bangin don hakaliang ka jong blei kumno phila ban batai yangi halor ka bor jong ka jing jit kublei shibon ba forget me not ya kata ka jing kli ban jubab ya kata jing kli ko ban penpai pi sha kot jong jing penpau kelendong ba khat ar khat ba saw hang ni ngila ban pule bat ketdong jong u karing ya ka balai na benta na ki klor ka beneng bat kala bread no yaki shaka kendo habangi ladangi beteng ngila ban isu syu ngang syu ko ban batai khandiat ya kata jing kali ba piong hato kila na em ban sha syukur but hato ngidan em kata kalat ban jet ya ka badai na ka bamdai ban bot yu Jesu lande yu syaitan kum bangi pule ka ni gerkhot ladangi pha syu ni utudong ha ka kot Isaya khandai khat san ka pensyai ba utudong udai u syaitan lande u baman but syukur ma ho unong syukur te habangi pule ngiyo iba une u tudong unong syukur u syaitan
ula bar udon ka bor ban penshoy wat yaki angel jong u jisu ha beneng but kata ka jing penshoy ka sedang na beneng Hai. te kane ka jing ale ka sedang na beneng but kat mangi pule ka ne ka jing pen pau khat ar saw ngi iba lain na ka benta jong gitu ki angel ha beneng kila liat sya ka jing penshoy jong u baman but yaki la bread sya khandau te kumjo yang iru ha ka jing long breu la da ngi hi ngi tlot ya ka jing et jongi ngi la ban liat sya ka jing penshoy jong u ne baman but ha ka ta ka jing jet jongi ka bum dei ka pen I bangi tlot bangi don kam e ka bor jong jisu Amen. te la da ngi hi kumbaya phila pensyai kan diat ha ka to ka benta ka ba nongkong ba la da ngi yai ne ba jisu la de ngi pule ka bible tikna man la ka sngi ngi IT la de barok sha ublai ngi la ban kiar barok kini ki jing penshoy jong ubaman ban ngi la ban yang scam ha ka jing et jongi ya ka jing jet ka ba ublai hi ula ayangi la de pipet ha ka kot jong Genesis R khat san khat nyo kini ki de khot ki pen I na do ka per Eden yaki kame ka banongkong et jongi la ai ubleu la ai ki ka jingjet hato kin jet ban ba mi utau so la ne kin ko ngo ya ka ktien jong ublei ngi iba ka im kala liat sho jing ben sho jong baman ba kala thom ya ka hukum jong ublei kala lit bam but hakata ka jing bam jong ka kala liat sho jing ben sho jong baman ka jet ban sngap ya u saitan namar ka jing nge jong ka kam da scam hadu kat kata ka liat sho jing ben shoy ba kum jot ngi pe ha Exodus lai pho ar pun riu kani ga de ga jing thu khana shpang ki khon Israel kumno u Moses ula aya ki ga jing jet hato kin jet ban chakri u blai lani kin ya la ka jong kalenti ha ba kun ngi iba de tangi khon jong Levi ki ba jet ban chakri u blai ba kum jo Joshua arpusan khatsan ula arpusau khatsan ula aya kani ga jing jet yaki khon jong u blai ula ong to jet phi menta yan no phin chakri te kumjo yang iru ha ki nongkong sem khat pra ar phoru ngi I ba u Elijah u khot ki ba ong to jet phi menta phin chakri u blai la ne phin chakri u bal te kani ga jing jet na do bas dang u blai ula na do na beneng ula aya kani ga jing jet ba wat ki angel ru ki don kalat bikin jet hato kin chakri u blai lani kin bot yu saitan te ngila banyu I na ga to jing so khana ba ki siteng na ki angel ki liat sha jing penshoy ki babon na ki angel ki baliat sha jing penshoy jong ubaman but kito hi ki bum kongo ya ka khtin jong blai kila shabret sha kata ka perthai ka ba shabret na beneng te ladangi hi ngi kwa ban yai ne ngi hab ban bot ya ka jing sneng ji ka jong ublai ngi hab ban shu shania ha gi jing lam jong u bat dwai pule ga bible man ka sngi tang da gi ne ngi la ban kier ya gi jing pen choi jong bam man Kublai shibon kong ya ka jing sam jong phi ka ba shai bat ka ba snuk tanat lor ka ne ka bor jong ka jing jit wat hapdeng ki jing bat ki jing yale bat ki jing syukor ngidon ya ka jing jit wat haba ka perthai kala hap ka pop bleu dang ai hingi ka bor bangin jit kadang don kalat yangi te kumba u Joshua khod ki kon Israel shwa bikin poi ka wa Jordan ka jing penya khalat lani ta ka distinction hapdeng ki brew ki ba ko ngo lani ki brew ki bam ko ngo bat shwa bangin poi sha beneng ro kadon kalat ka ba ublei udang ai hangi kitab jing pau ka bangin pule bat ngin jit kum ki brew ki jong play kita ki basa hagini singi ki ba khaddo ti tongin jit kum ki nobot ki jong jisu pandon hakaliang ka jong u pat kum ta ngin job ya ka bor jong soitan ngini poi menta haka singi ka bot ka jing kli ya i ba emi de o kalong kumno ba kane ka perthai jing ka ya don bentalang bat ka ya don ktilang hakane ka jing yele ba khrau pat kumno kane ka sedang kublai shibun pastor ya yang ka lar bakat bat ya ka jing kli ka jong phi ka jing kli ong
kajing kali kadai kumno bakane ka perthai ka don kati lang hakane ka Jinglet thma bakrau. hakane ka jinglet thma ka bakrau nana kumno ka sedang te kumbala ong haka sngi ka ba baar ong ba kane ka thma kala sedang no nadu na benang kala sedang no nadu na benang bar ka sedang bat no ka sedang bat u adam bat ka im Nangkong na benang Oh, Lucifer. kesedang nau Lucifer nadu na benang banang tak kahir pateng kahir ya hau Adam bat ke im haka jingjit ke jongki haka ban syakri yau blaine yau soitan ya kila ai lapin sisha ya kata ka bor jong ke jingjit jongki dak ba blai uthung ya u ya u ding adong dai baki khot u ding u so u ban ai ke jingtip ya ka ba bha bat ka ba sniu Takai bumi nang tang iba ka imbat Adam ki jit ban bam yo so nalor ka jing tha ka jong blai ki banom bam te hakono gurukom bakane kane ka jing don ktilang jong perthai baro ka thma ka sedang no nadu ka per edan ka sedang no nadu ka per edan ba hakono gurukom bat kalong ru ka basngo phla ba ka perthai baro ka don ktilang kata ka kentup ya phi bat yang hiru ka perthai baro ka kentup ya phi bat yang hiru te hakano kurkom ba ka kentup ya yang i wei pi wei hakane ka jing le thma ka bakrau ka kentup na mar ba ngi de ki pateng jong u adam bat ki im ngi de ki pateng jong ki ba la ong ba haka bible ka kitab jong yunis kolong benkong kala ong hiru ba ling ba u adam ba baru ubriu u don pop baru ubriu u long pop lingba ka jingjit ka jong u but kane ka jingjit ka jong u kaya lam ya phi bat yanga ban im ha ka jing im tho bria jong ka pop ka badap da ka pop but kane ka jing im kan ya lam ya phi yanga sa ka jing jinjar ka jing shitom but ki jing khuslai but ki de ki jing ya le ka jing im ka jong ni na mar bangi don ha kane ka perthai ka bala dap da ka pop tem baru nangi don hakini ki jing ya le but ki jing khuslai but ki jing shitom om tang bangi dengan ong epi bab wat uklung ru wat ki klung ru kila don ktilang hakane ka jingile thma ka bakrau namar ba bar ngi baro ngila don ktilang ngi de ki patang jong im bat ka adam jong adam bat ka im te la ong ba kane ka de ka jing ya don ktilang jong ngi hakane ka thma ka ba ka ba pinjur ka ne ka thma ka de ki jing jangai ka jong ngi na ublei ka jing jangai ka jong ngi na ublei namar sin bangi la le pop sin bangi la don hakata ka pop ngi la jangai na ublei but sin bangi la jangai na ublei kala long hi ka ba natural yang ngi bangin ya lengba ya kita ki jing ya le ki jing sitom bar ki jing jinjar ha ki jing jong sin bang ngim don ya ublei ki jing jong ngi ka jing jong ngi kanam ya bet Henry halor jong kini kijing le thma ki jing don khtilang jong hi kadan ka ka basngot tanat ka jing kular ka jong blei ya phi bat yang ai wi pi ki bala don khtilang hakane ka thma lo ong ba ha ka kitab jong gonis ko nong ban kong khat ka ba ar khandai lo ong ba ki pop ka jong hi la ban ba khun jong blei bokun jong blei ula ban sim ya ki pop ki jongi ula ban sim ya ki pop ki jongi balada ladangi pule pade ha ka kitab jong kitab roman ko nong bakhat ko nong basan ko khat ko bakhat ar loong ba lingba adam yang ibaro ngibaro ngilakit kata ka pop henry bat lingba u Jesus Christ ya ki pop ko jongi la ban sai khuit phar lingba Jesus Christ ngila ban light na kane ka jingi don ktilang ha kane ka thma ka bakrau Amen. te kane ka dei ka ba snot nat ka ba snok man e phi bat yanga kane ka jing don ktilang ka jongi ha kane ka thma kan don ka jing kut yaka kan don ka jing kut yaka ha ka jing wan ka jong Jesus Christ ya phi bat yanga an sai khut phar bat on shim yangi we pi wei bat yangi on sayalam syak banang ka bathmai bat bangin light no nakane ka jing ya don ktilang hakane ka thma bat ngin light na sibun kini ki jing jinjar ki jing sitom ki bang ngi yo patang nakane ka jing nakane ka jing le pop jong Adam bat ke im. jong adam bat ke im Kumlai shibon ba emi ya ka jing batai jong phi ngyo i ya ka jing sedang jong ka pop ha ka perthai de ka jing bakla jong ka wei ka jing jit
haga khidmat ka ba ngimpoi perkhat lada ngi bakla ban shim ya karai kala ban yalam yangi sha ka jingjot ka babam jikut kumang yu iya ka jing bakla jong ka im banjit haga khidmat ban sngap ya ka sur pasiau ba jali ju jong ubaman ubala pendon kam ya upseng kumta ngi iya ka jing jia mentah ka perthai ya usok jong ka jing bakla jong kata ka jingjit ka ba ngidon kala ban yalam yangi ro sha ka jingjot bar ka perthai ka hap sha ka pop bat kumta barok kila le pop ka Bible ka ong rom lai arpulai bat leng ba ukris ngidon ya kalat ban yo pat e ka jing im ka bom jikut hangta ngin sa yo pat ban bam na uta uding jong ka jing im ya ubala shimno na ka kper eden ka ba ublei ula penlong ha ka ban menekong te menta ngini poi ha ka we pat ka sni ka jingkli ya i ba pen shajbor hang ni kalong ba wala hapdeng ka jinglong jiman ka prathai menta ka lahap sikapop hatu ka don pat ni em ka lat yangi bangin yo lat im ba ublei udang la ban siuspa yangi pat ikani ka prathai ka lahap sikapop Kublesh bon gijing keli kumang asngeu nombai pastor ke habanga pej shapang ke jing in kapan kan mau yanga ka de ba ke jing it kalong ke jing pendep ye ko hukum bat ke jing it ro kalong ka bakam kong san bani ke jing it ban ya ke jing kermen de apostol Paul keren sagawe pat kalong ka bakong san ba ublehi ulong ke jing it amen tengin ya page lang ba sabat school ka ong ba haden ba adam bat ke im kilale pop ublei ula no yaki naga kper eden namar ka pop hi ublei mkwa abandon ka pop hakta ga jaka ka ba usong te ube no yaki haden ka jingbe no jong ublei yaki haden yo i ba ublei ulong ke jing in ubadap de ke jing in usngeu utau de kawe kalan kumno ban pen im yo breu lan ngi pe Genesis lai khatsan ngi shem ba ublei uong balang ba naka breu un penmi yo sombai te kata kalong ka khubor ka baha engi we kalong ba watla hadangi le pom Henry ublei udang kloi ban thau kalat bat pen imengi we to kubangis hila ban batai uai uni usumbai ubala kular hakane ka Genesis lai khatsan ladangi page Genesis lai khatsan kane kade jingkular ke jong blei ba ya Jesus Christ lakha lengba kane ke bru ba an kha ma ba an kha kumbangi semro jingpen pau kumbangi play menne ar galanong ka ketuga bru ka pun khon tegada utu yak jekor ulawat ban yele thama bat ketuga bru tengitip balang ba utu bru ketuga bru kamut ka balang ka jong blei ba usaitan ulat mu ban penjot ya ka ban penjot yo to khonlung ba de Jesus Christ kumangi semro warla da ha uisaya ka ong san phakon dai ka lonong dekhot ka ba ar ka ong ba ki jingle bom hok ki pop ki jongir kila pen ya khlat yangi na ublei tengitip ba ki pop ki jongi kila pen jengai ngi no ublei kat bangim la ban one show blei dalade dengi hingim la ban one show blei u apostol Paul utha hakisti shaki apostles ar galanong dekhot khatlai saw ka ong ba ublei balang ba ke jingyap ke jong Jesus Christ la pen klem ya kita kenro ka pen ya khlat yangi na ublei kumangi semro na Yonis lai khan riu ka ong ba ublei ula it kata ya ka perthei ngi sem ba de ke jing it ke jong ublei de ke jing it ka ba ai ngi ka taka lat ka khubor ka ba bhai ngi we ngi wan sha ublei ngi sem ba ke jing it kalong ka ba hadok kata ya ka bangimla ka keten ke jong ublei ka ong ublei it kata kamut bangimla sho ban batai hadok kat no kata gajing it ke jong ublei habanga pej jiga we ke story sham ngin penkun na hagang pej ye ka we ke story shapang Barabas na yo iba walau Barabas ulong bru bopom ujisu kuloi ban yap na kabanta jong la dangi pej bahaya ke tu story walau jisu utip ba Barabas on one pai show
Henry ujisu ukloi ban yap nau Barabas namar kata deka jing it taga jing it ke jong ublei ta kobele shibon ba pensat ya kan ni ka jing batai jong pi phang ka jing it ka jong blei ka ba thau ka lat yangi ki breu bangin yo impat ka jing ya dei jong ni bar ublei lamba ka jing it ka jong Jesus Christ ubla wan ban yap nam tai ki pop jingi kata ka jing ya dei lapan ya so biang ka jing ya dei jong ni bar ublei upa ubah neng te nyu i ba uneu sambai jong ka ni ka breu ka theu ya Jesus Christ nyu i ya ka jing kular jong ublei Abraham ro ban ayo khon ya tau sambai ya ka jing yo pateng ka jong u ban ngi ka jing tho jong apsal Paul ba utau sambai ubala kular hau Abraham kala ro ban theu ya Jesus Christ but nyu i ha ka jing tho apsal Paul Galatia lai khat lai ba Jesus Christ udeu sambai jong tau jong Abraham bala ngi dei ki jong u Christ u apsal Paul ong ngi dei ro ki sambai jong Abraham daga jing ngai ni priang yo Jesus ngi long ki sambai jong Abraham bat ki khon ki jong blei ban yo kan ti ya kata kari ki khon Israel ki yo kan ti ya kari kanan henry manga ma pi ngin yo kan ti ya kata kari kanan ka ba kenja benang kata ka dei ki jing kular ka ktien ka jong blei bat ka sngi ka ba khadu ka ba penkut ya kan ka jing puli ka jongi ka kren shapang u Jesus Christ kum urang ba lang do jongi urang ba lang do urei unoya site nam ta ki briu ka jong blei ha testament ka barim ubayeng ha ka jaka jong ki ban ya sat ya khamat jong blei bat nyu i ba uneu rang ba lang do uba habneng udon menta ureu Jesus Christ ha ka Hebrew klong ba saut khot khasan khan reu ya ulapan shoy ha ki baro seriem yangi henry shimla le pop bat ka Bible ka kentu yangi ka pensluringi bangin wan khamjan sha ublei bangin siam ya ka jing is ai bat ya ka jing ia ha khamat jong blei bangin la ban ya le ki jing le ha kani ka perthai ka badap dagi jing pensoi bat ki jing ele komta ublei ukhot yangi bangin wan khamjan sha ujisu udon habdeng wala ngim yo i u rei un aibor un pensai bor yangi bangin job habdeng kani ka jing ele habdeng ka babha ka basniu ka jing ele habdeng ka jing shai bat ka jing dom te komta ngi khot ngam hai pi baro kilo ki jor ban yai but den ban yai puson ban ngi kar bangi teng ya ki wei pat kil nong ki babut ha kani ka channel lembaga sahabat school ke jongi but ban penkut ngindon ya ke jing duai penwai mai ba emi da o tangi ni doi ko pa jing ma habnang ko ble shibo nam ta kana kanta ko mel ai ngi ka bangila ban ye plu jing mod ha kana ka sahabat school ha ka ban sngotu ya ke jing thumu but ke jing ya lam gi jong me yang i wi ba hadu kat no kilong ba kongsan bat ba don kam tam ha jing jong yu wei to ya rap yang hi kum kinong ya lam bat ad i ki wei pada ki ba page bat ki ba yu i ya kana ka video bangi ngin shim ya khia ya kana ka jing sngo thu ko jongi bangi don kam banjit ya me haman la khlimat badai tang da ka jing jit ka jongi ya me bat dai tang da ka jing shania bat ka jing but ka jongi ya ki jing snang bat ki hukum ka jong me bangi la ban light no nak ka pop bat bangin la ban mi no nak ka perthai ka pop bat let phai rang kat bat me shek ta ka ying benang ka ba mel ban khre yang i wei pi wei to sngaw mo mek jing pan jongi pat map ki pok pu jongi ya kini barong i pan ngi dam ka teng Jesus Christ dem jongi amen amen ko bless you bon